Nangta ha kane ka por kaba mynta nga kyntu ïa ngi lang, to ngin ïeng lang baroh ha kane ka por ryngkat bad ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, ba ngin pyrta eh daw, ba ngin pyrta eh rngiew ïa ka shap jong ka party. Nga kyrpad ïa kine ba don shatei, wan lang shane, khnang ba ka sur kan long kaba itri. Kine kiba don sha kyndong, kiba la don ïa kata ka rai rangbah, kiba la rai kut ban ïadon bynta ha kata ka thma pyrshah ïa ka bamsap, ha ka thma pyrshah ïa ka jingduk, ha ka thma pyrshah ïa ka jingleh shiliang khmat, ba ngin ïadon bynta lem bad ngi. O, kam long phi kaba dei ba ngin shu long tang ki nongpeitkai. Kam long kaba dei ba ngin shu long tang ki nongpeitkai. Hynrei ngin ïashim bynta shitrhem ryngkat bad ka Voice of the People Party ban wanrah ïa kata ka jingkylla ha kane ka thma pyrshah ïa ka bamsap, ha kane ka thma pyrshah ïa ka jingduk, ha ka thma pyrshah ïa ka jingleh shiliang khmat. Kynmaw paidbah, kane ka jingkyrshan, ka jingmih paidbah ka jong ngi kan ym leit lehnohei. Ko ki paidbah, duwai ha U Blei ba U Blei un plie ïa ka lynti. Duwai U Blei ban ai ngi ka jingstad, ka jingshemphang, ka jingshlur. Ngin dang hap ban ïakhun shibun ki thma. Ka thma eh kaba nyngkong ka long ka thma jong ka jingmut ka jingpyrkhat. Ngin ïakhun ban pynshai, ngin ïakhun ban pynbeit ïa ka jingmut ka jingpyrkhat. Hynrei don ruh ki bor kiba ïakhun kumno ban ïalam bakla ïa u paidbah. Hynrei nga ngeit u paidbah un ym ailad nangne shakhmat ïa kiba kum kita ki jingïakhun. Te kane ka por kaba mynta ngin dei pyrta jam. Ha kane ka por ngin pyni ba ngi da pyrta naduh ka mynsiem, naduh ka dohnud, ngim lehraiñ, ngim tieng, ngim pynnud ei ei ruh. Lada phi kyrshan ïa ka Voice of the People Party, leit ban ïathuh lem ïa kiwei ruh, phin ym babe, hynrei phin pynnud balei ba ka Voice of the People Party ka la mih dier por. O, lada kan jin la mih 10 snem mynshuwa, ngin ym da mad ïa kane ka jingeh kaba ngi mad mynta. Hynrei kam lei lei, kaei ka por ka ïa, ka dei ka jingpynïaid ka jong U Blei. Ngi ngeit ha ka jingpynïaid ka jong U Blei, ka lah ban long kumno kumno ruh, hynrei ngi ngeit skhem ba kaei kaba ngi pan da ka jingmut jingpyrkhat kaba beit kaba khuid, ngin ïoh tiang na bynta ki longdien ki mandien. Ngin ïa pyrta lang ha kane ka por kaba mynta. Bad ha kane ka por nga shu kwah ruh ban ong, namar ngin sa pynwai noh tad ïa ka jingïalang. Ynda la dep pyrta, shibit nga tip ki paidbah ki kwah ban ïa khublei, hynrei wat nym ïa ñiom, mo, wat nym ïa ñiom lut kajuh ka por. Ka bha ba ki wan beit nangne, ki leit beit shatai, kin wan beit na ka line, na ïa ñiom khamtam ki don ki kynthei, ki don ki khyllung ki khynnah, la ïa bun paidbah kumne, ïoh ka mih man kano kano, mo, ka jingjia kaba ngim sngewtynnat. Wat nym ïa ñiom, ngin ïa khublei lang ïa baroh, ka por ka kylluid ïa ngi ba ngin ïa khublei kti bad phi, hynrei ngi kyrpad ïa phi da kaba jai jai, da ka lynti kaba beit, khnang ba kiwei kin ym ong ka nongkyrshan prah kaba shu shongshit beit em. Ngin ym ailad, ngin ym ai daw ïa kiwei ba kin ïoh kren kumta. Ngin ym ailad da lei lei ba kiwei kin ïoh ban kynthoh ïa ngi. Ngin long kita kiba sngewthuh, ki rangbah ha ka rukom pyrkhat jong ngi. Te ngin ïa pyrta lang ha kane ka por kumta bad ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Ha u prah! Ha u prah! Ha u prah! Kham jam sa shisien. Ha u prah! Ha u prah! Ha u prah! Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei.